Ka por kala biang bangin sedang no ye ngi Jingiaseng Sngi por. Nyai ngu U Blei bala isai ban penyo pat hangi. Ya kene kawai pat ke sengi ke bekentang ke por ke bekhu ke bekentang. Ila ban ye senglang han ke por ha keteng ke bim bedon bor jong I pastor ki teman besan jong ke Balang Presbyterian Mawroh bat kiwei pat ki teman besan ki bala bendon bat ngi han ke por. Kini khot komiti Balang baro art ngot kentup yaki san ngot kini khot komiti Balang ki bathamai ki bingila dang shudep jit hakini ki snem baladep ki permai baro ki long pa ki long kimi ki khun samla kenthe bat chenrang ki hap ki berit ngapriang sngewbha pi shakani ka jingi shakri blai han ka por bangeit kublai pi katang U Trai bat Nongkren I Jisu Khrist ni priang sngewbha ru ya ki bangeit ki perlok perjor ki bala ban yo I ban yesnok tilang ban ngi lang ba ke YouTube channel jong ke Balang ye pi rung ki priang sngewbha katang U Trai bat Nongkren I Jisu Khrist U Blei Un kyrkhu ngi lang ba ke por ngi yo ban shakri U Blei But in Nongkren I jeng por idai pastor jeng I Rev Lyndan Syiem pastor nak banta ke Balang ngapen pau Jisu ngu ngipen pau Jisu ngu yepi lakloi ban chim ngi ke banta hagaban yalam ye ke Jingiaseng batru ban kren sapang ke jeng hikai shong tenrai sapang ke Jinglong briew Jisu Khrist Blei Un kat bat pi pastor Bersien pat ngi penpau Jisu ngu so borom pi plakloi ban sim ngi banta ban pediang ban hikai yengi ya gani ke hikai chong tenrai ke mengi don kam nak banta ki khun jong ka Balang ban nganget nak banta ki wei pat ki bala ban snok tilang bat ngi lengba ke YouTube channel jong ka Balang ro te ka por badang sa ngi IT hai pastor ban yalam me Jingiaseng nu pasdang hanu penuai no ya ka baru ban kren ban yang nama kena hikai ya ka Balang hi kalabu lang ban ka por U Blei Un kyrkhu pastor un kyrkhu ngilang baro Blei nam ta ka borom jong amen Kubli Shibun ye Vice Chairman Joka Balang teman besan Dr. Ola Mari nak benta ki kintin pediang ki jongpi yang abat ngilang baro tungin ye le Ahmad U Blei ke jing duai U Blei buk pau jangi bahabening ngiwan ban mani ban shakri ban pendan bura me ke kerteng ke bakhui ke jangme hagani ke yeng ke bame mela yang iko trai bangin la ban selok lang ban shakri me ban pediang rui ke jihikai ne ke htien ke jangme tu don rekat bat ngiko trai bat ki benta baro jang jing shakri ke jangi lembat kinong ishim bentaru ngipan ngidem ngingu ngi pediang haga kerteng ke jang trai bat unong penim jangi Jisu Khrist Amen. Ngini shakri U Blei da kabangi arwai lang ka jing ruai ka basan spa nyo polai. U Trai ulong usiem ya ngini riwai lang ban yaro ya u ka mensim kalabang penjam kaktin pen kraw ya u unong pen im da kabango ka jing ruai ka basan spa nyo polai. Try ulong usim yangen yari walan van yaro ya uka mensim ka labang pencam kaktin penkrau ya unong pen emdaka bangu Jisu on senshang us im jing so kulong yang hi on pen kut parhaloka ken ushong
Jam kaktin ben krau ya Nongkren I daka bangun kan jom na kun syakun kahima pa U Trai kipol kipam jukun U Jisu Khrist lai penjam kaktin ben krau ya Nongkren I daka bangun hak di kamon U Blei Un Jingi U Shong haban kaperte Nongkren I kan long penjam kaktin ben krau ya Nongkren I daka bangun sngewbha pen kyrkhu U Jisu Khrist ban yalam ya pipecha Lyndan latau ki angel khot sawashen ba tu roi blei tole Ka phang pedeng jongga kubor kabangan keren agani gesngi ka bolongkat kum ke jing penbet jongka balang bangindon ke jingikai shong tanrai shisin chikwata kalong ke Jinglong briew jong U Jisu Khrist bat kinongrim kiba ngan pule kilong ka gospel U Yohanes kalendong ka benengkong ki khot iwei hadu saw bat khat saw Yohanes lendong benengkong ki khot iwei hadu saw bat khat saw bat kasiti ka benengkong Yohanes kalendong ka benengkong ki khot iwei hadu lai lembat iwei Yohanes iwei hadu lai ha ka benengkong uladon uktien baruta uktien uladon bat U Blei baruta uktien ulalong U Blei une uladon ha ka benengkong bat U Blei dau lalong kiwei baro bat klem mau shim lalong kiwei ru ka balalong ha u ladon ka jingim bat kata ka jingim kalalong ka jingshai jongki briew uta uktien te ula kenjado bat ula shongsa hapdeng jongi bat ngilayo kmi shan ya kaburam jong u kaburam kaba dakat ka jong ubalak hamarwe na ukpa baladap da ka jing ia bat ka jing shisha kata kabalalong na kabamenengkong ya kaba ngilayo sngow ya kaba ngilayo I daki khmat jongi ya kaba ngilayo khmi pelau bat kikti jongi kilayo teba shaphang utau ktien ke jingim bat yauta u jingim lapen pau bat ngilayo I bat ngia pla bat ngia thu shai hapi yauta u jingim bamjukot u baladon bat ukpa bat lapen pau ya u hangi ya kata kabangilayo I bat ngilayo sngow ngia thu shai hapi ba mapiru pin yo ka jingiaselok lembat ngi bat kata ka jingiaselok de ka jongi kalong lembat ukpa
baru khun jong uru u Jisu Khrist. To Blei Un kyrkhu ya kan ke jing puli bat ke jing sha skor ke jongi ya ka htien ke bakhui ke jong u. To ngini pendam ke jing duai. Au Blei bok pau jongi bahabeneng giaingo yeme na ka benta ke ni ke sngi ke bemela aingi bangila bani wan sha ke yeng ke bakentang ke jong me ban shakriya me. Oh giaingo bangi yo ye ke Jingiaseng jong ka district bat jong ka presbytery samla balasham te yo biang ya ke Jingiaseng jong ka presbytery giaingo na ka benta ka ni katayo hapadeng ka ni ka Sngi U Trai bangila bani kendo lang shibalang lembat kiwei pat ki para bangeit ki bajuawan rengkat bat ngi na kapor sakapor giaingo bangila bani selok lang ban mani ban syakri ban penon buram ya ka kerteng ke bakhoi ke jong me ngi kerpat ko trai bemen kyrkhu ngi iwei piwei ki balawan syakani ke Jingiaseng bade ka wei pa ka wei ka yeng ka bala mi khmat ha ka ni ka Jingiaseng lang ho ya baro ki bedan bentalang bat ngi dakaba sngau ba dakaba yo I lingba ka YouTube channel jong ka balang ngi duai ki jing kyrkhu ki jome ken long halor jongi baro habangi wan ban mani me ka men sim bat ka ba shisha ngi ai shame ka jingo bat ka jingero ka badai hok ka jong me namar mela I ingi hado kata ko try mela thau yangi bat habangi la hap ha ka pop mela ai yo khun wala khamar wei u Jisu Khrist ban long undong pen em jongi ban wan shagani ka perthai ban shim ya ka jinglong do ka jinglong snam kumangi ngi ai ngo na ka benta ka jing it ba ka ba me pen pau ha ka jing im ka ba man la ka sngi me ai yangi ki kam ki jing trai me kyrkhu ya ka trai ka khta ka jongi bangila ngan ban roi ban man bha me kyrkhu ki khon ki jongi bakila ban yo kam yo jam bari ki bampat yo kam yo jam ngi da karpat ben isen men pen biang ma men alor ko trai ye ki jing don kam ki jong ki hasla jong ne ka perthai le ai ngi ki khon bakin le chi ki jing pule bakin kios ki kerdan ki bashalor bat menta ki don ki ba pen khre ban le ki examen ha ki kerdan ki ba pher ngi da karpat ki jing kyrkhu ki jom helor jong ki me ai bengin yo ki khon ki khti ki kseu ko trai ye ki ne baro ngi dap da jing songo ye me me don rekat ru bat ki reu temen apa ka balang ke jongi ki bamla shu banwan kiyo ka yeng ke jong me ringi ai ngo pat bangi ngila ban le khmi le jingo e ki na ka por bat kham tam ban penyo bentai ki na ka sakrament ke jing khwai trai ye ki ne baro ngi dap da ke jing songo namar ki wan na me ki long ki jing ai ki babha yengi agani ka por ngi wan ban duai ban kerpat ru ko trai ba menang ye kyrkhu ke ni ka balang ke jongi bakanang la ban ya chaprang ban syakriya me ban sakhi ka kerteng ke bakhoi ke jome ngileyo ban pediang artili ki Jingiaseng ki bahe ke Jingiaseng yalap jong ka presbytery ke bala peniat ke Jingiaseng samla presbytery bat ka dorbar bat ke Jingiaseng district hang ni hapo ka balang ke jongi ngi aingo namar ka jing don rekat ke jome bat ki jing pen kre baro ngi aingo namar ka jing sbun ke jongi para bangeit ki jongi bakin ya no senyang bakin ya no senyang kelut na ka benta ki kam ki jome ki ba pher ki jing ai ki baret hadu ki jing ai ki bahe ki ai shame ko trai na du ka do not me tip me thu ye ki ban ngi duai ki jing kyrkhu ki jome halor jong ki ngi duai ngi kerpat be men ai bagin long ka balang ka be teli ka ba Lyndan Syiem ka wei ka jing mot bagin ye trai lang na ka benta ka kam ka jome ngi duai na ka benta ki kam mission ki jongi ko trai ngilayo ban ple ye kilang kha mission ha kha umrin bat apaham jula kabangilalang a pisa de ki bon snem bat menta mela kyrkhu ngi dap da jing songo kyrkhu ki ko trai kin roi kin ban bha bat ye ka school hang the ha it thang share jong ji sengin thai kala roi kala yo e ka jingero na gitu ki than ban ngi sngo bakalong ka wei ni ki ba hatam shagiti ki than khatar snong to nang kyrkhu bakanang kiyo ngi duai na ka benta ki no hikai ki ba e ki jongi ki balong ki missionary ki bangi kershan ai ki ne trai ka kam ge jome ko trai tang na ka benta ka tulop re kham tam e ban shakri ban sakhi me ha et thang share ha kha umrin ha paham jula kyrkhu ge jing shnai ge jing tai yang ka yeng school hang the ha et thang share kan yeng na ka benta ka buram ge jome bat ban yalap ya ka kerteng ge jong Jisu Khrist
Ngidwai ngi kerpat nagabenta ki Shnat trekam juga balang kejongi, nagabenta ki seng apo ke balang kejongi, memen kyrkhu bangin la bani trelang nagabenta ke kam kejong me, ki komiti ki baper, ki appointment ki balayo, ki dekot hak itu ki komiti, bangin la ban tre nadu men sim ko trai, ban peniat syaprang ke kam kejong me, idwai ko trai kerat, memen kyrkhu yang ikum ki nong syarai, ban ngisop kemen ba melasai na pedeng jongi arpo wengot kini gid khot komiti balang nagabenta katem arjar arpun rio arjar arpu pra bangida duai ngida kerpat men kyrkhu ki iwei piwei ke distrik kelayo ban itho chairman ulayo ban khamti ki bat mangiru ngilaya duai nagabenta jongki ayaki ya kaman sim ke jing start ke jing shampang bakini yakit lang ya ka kam ke jongki lembat ngi kinong sarai ban peniat syaprang ya ka kam ke jong me idwai ngi de kerpat ko trai kenat ba me men kyrkhu baka balang ke jongi kala ban keneru sabaro ki bapang ki besitom bat ki baduk ki bakerdo bat ngila ban ai ke jing arab kum bajule ya kita ki basem sitom syam lanot ba kita ki bakeloi ke jing yo bat ki baslei ke jing isne ke jome ko trai kin yai no ska kam ke jong me bakata ke jing ai kan long ke jing arab nagabenta ki basem sitom bat ki basem lanot idwai ngi de kerpat ko trai men isne ki bapang ki besitom ki badan benta ki yeng ki sem ki badan benta ki jaka ki balami ne ki jaka jing sumar bat ki ban salet ru shagi jaka jing sumar ko trai le sidan ki bangim tip ki badan na pedeng ki jaka jing sumaru ngi duai na kabenta jongki memen isin ai ko trai kanat memen pen khia eki ida duai ngi de kerpat memen ai ka bor ke jing pen khia kan pau haga balang ke jongi hagi de khot jonga balang ke jongi ngile ishi bon ki kamba ki ba kraw ko trai ki ba memelale hagi de khot jonga balang ke jongi ki balayo eki jing pang ki ba kaperthai ka sheptieng bat ka shirkhei henre hakmat jong me melapen khia eki ngidap da jing songo ai bikin yeng sakhi ya ko bor ke jing pen khia ka jong me ko trai bat ai kin yo mat purai ka bor ke jong me bakin la ban pla ya ka kerteng ke jong me ko trai Jisu baladadan manu ki besem shitam shem lanat hakani ka sngi hakani ka por hakani ka klipmat bat ki basngau balai tang manga basem shitam balai tang mangi kum ka yeng bai kendu jing ngidwai ko trai karat men kershan mame yeki hakum ka ni ka por men yarap mame ki ko trai bakin shania aka jing penyat ke bastat ke jong me namar ba ki jingmut ki jongi kimlong kum ki jingmut ki jong me ki jingmut jome ki kam kraw kat ba ki beneng ki long halor ka kendo kata kraw long ki jingmut jong me bani ki jingmut jongi ko trai idwai bakin im bat bakin ya daga jinget kumbo ong ka ktien ka jong me bo hok un im daga jinget yarap ko trai bangin ya om daga jingyo I henry daga jinget idwai na kabenta baro ko trai kan rat ki rempe yeng kristana po ka balang ka jongi ki don ki bagi khon ki kti ki la jangai no na me ki la tam snengi ki me ki pa ki la so bang ban im bat ka ni ka perthai trai pen kan do eki da ka bor ke jong man sem ngia pelong jing duai man ka por hi mane ngia pelong ke jingiaseng yalap ngia persang ban yalap ya riau yaki bakin wan pai pat saga yeng ke jong me bat saga jingia selok lang para bangeit kren eki ko trai kta eki da ka bor ke jong man sem bakhoj bakin num la ban shong suk ha ka ta ka jing jangai na me re a bikin wan shajan ka yeng ke jong me shajan ki breu ke jong me ban ya selok lang idwai ko trai na kabenta kapun muri district kaba ansarakhi ya ka silver jubilee na do ka shipautre ka jong banai me kaban sapan kot la sham snem kyrkhu ka Jingiaseng kanthai district ka Jingiaseng samla district ki badon la ka jong ka jing rakhe hapo kani ka por jong ka jing rakhe ai bakum ka district in march shisha ya ka jing dan rakat ka jong me ka bor ka jong me idwai na kabenta ka Balang Presbyterian ka bashen kansa yo ban rakhe ya ka jubilee ka jongka bangirung ilong kinong yo bentalang ha kane ka jubilee rupa ka jongka ho jongka sinot sep ngiru ka ba makaru ka penkre ban rakhe ya ka jubilee rupa bat ka ba ngingi angnot ko tra bani I ka jingroi chu ka kam ka jongme kyrkhu ka KGP assembly ka jongi kyrkhu ka PCI ka jongi kyrkhu ka balang keme ka balang putmuri ka ba shen kan sapediang ya ka centenary
jongka Presbyterian Church of India kaban long hang taya balang put muri kyrkhu ki jing penkre jongka balang baro badi ki jing kershan ki jongi langru bagi kam ki jong me ko trai kanat kin ya chaprang bad bagan don ki jing tho pau ko batmai nakabenta ki snem ki pau snem ki bandang wan bagen yai shakri me kum ko PCI tat hadu ka jing wan ka jong trai Jisu Idwai ngi kerpat ko try min kyrkhu ya barok ki balang hakini ka ri kasi jantia ka ba e ke jongi hidon ki baya lema ki jing ki jing shitom ko try ngi kerpat ka khti ka jong me kan don rengkat bat ki men ai ka jing sup men ai ka jing teli men ai ka jing long kawai ka batang da ka bor ka jome ko try ngi dwai ru na ka benta barok hi ki kon kristan hakini ka ri ka jongi ka ri kasi jantia hakari India ka bayar ka jongi Hapadeng ki jing sha shitom, hapadeng ki jing sha pen shitom ben, bagin yeng skem ban sakhi yo Jisu, ban mani ban shakri o, je ka pertei barokawai, men ai ka jing sup ko trai, bengi duai nam ta ki nong yalap e ka khtin ke jong me, hangno baki ki don, kin la ban yeng skem ban yaine, ban plai yo Jisu, bari ka bor ka jing dor kat ke jong o. Atrai ngi ai ngo eme nakabenta, kani ka por ba me ai ngi bengi yo ban selok lang. Ngi ai me ke jingo ke jingero ko trai ngi ai me ke jing ruai ro jongi ngi ai ke jing ai jongi ke kam ke jong me ngi ai ke skor ke jingi ban sngoy ke ktien ke jong me ngi ari ke do not ke jongi ba men kren apdeng jongi ba men sandur ye ke jing em ke jongi weng no ke jing sarong ko trai weng ke jing sola halade ai ngi ke jing sngoret ai ngi ya ka bor bengin pediang ka ktien ka ba em ke jong me ba de ka jia selok lang ke jong me bat ngi ma ba blei try kan rat ki pop ki palat ki rengkang jungi ki bobon pentmai ki jing em ki jungi bagin long ki jing em ka ba pediang ona khmat jong me namari ki ne baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ke jong utrai ba undong penem jungi u Jisu Khrist amen Hagan ka poin ya ban lum no ke jing ai ngo ban hadin belum ke jing ngo ngakerpat ye Mr. CD Kenjing di khot komti balang ban duai pen kentang ya ki jing ai ngo tong ini duai ku khwa jingi wa benang ni wana khmat jong mi kani kapor ikaman ai ngu ikaman pendon burom mi kerteng ka bukhui ki jong mi ni ai ngu ime a try Normal pa yu kun bala kamar we jong me wan chikne ko perthei wan yap na man ta ki pop ki jongi pat me khot sngewbha ngi bingin wan chikmat jong me normal kloi man ma ki pop ki jing duna ki jongi ukpa jingi ubah nang ngi ai ngo eme normal kyrkhu ngi habon sertap jong ga jing im ga jongi Pat kum si benta na kum ki jingker khu ke malai yangi ngon ra khandiat na ka benta ban pendon kam na ka benta ka kam ko jong mi atrai ngi duai ngi kerpat yeme bemen kerkhu ki kanu ka benta ka baka balang ibet ban pendon kam ngi duai ki jingker khu ki jong mi atrai hagani ka por atrai Ya ngu eme bingi la ban wan ban sngo ban ngap ika ktien ki jong mi makani ka por idan ni pastor iban kren ika subject jong ka Jinglong briew jong Jisu Khrist ya ngu eme a try na ka banta jong I na man ki kam ki bobon sertap ki I pendap haka jing sakri ki jong I pangi duai man dalam dan kat bat I kani ka por khnang ba ngila ban yos ngo atrai ka ega ktien ge jong mi atrai kren lang ba jong I at yarap ingi bingin pentli ki don not ki jong I khnang bingin so thu e ka bi don ban bu akhmat jong I ngi dwai ro kum jo atrai ban dalam dan kat bat ki kam ki babon sertap ke bi pendap ha ga jing sakri ge jong I nang don lam dan kat bi I ba ka yeng ge jong I ngi dwai ka ni ka por atrai ban dalam dan kat ro kum jo But kiwei ki jing sakri jong ka balang nang bagi seng ki ba pair nang baga seng gantei nang baga seng samla nang baga seng khana to donlam dan kat bat ki khanang bagi nang la ban sakri khambha mi khanang bagi la ban pendon buromi kerteng ka bakho jong mi hakanu ko benta atrai ka bagi la ban le na ka benta ka buromi jong mi ngi dwai ka ni ka por si sen
ngai ngo imi nang mataki eke baro dalam dan kat bangi kenang bangi lap pendap ki eke baro aku kom ko baik ko berhenti nang bentak ko buram ko jang mi dalam dan kat atrai bagi bentak ki bendangsa ki bangin pendap akan ikesngi patu da mawroh igi pop ki jing duna ki jing palat ki jingi baro nabi pan kertem Jisu Khrist beliak loading penan ki pop ki jingi amen. Ngi penpa ko jing songo ye temen besan secretary jong Balang temen besan I Borlang Wan Swet nakabenta ki jing penbena bat ki jing bo bet bo renti ki kam jong Balang kumjo ko jing songo ye ki ushers bat ye khot committee Balang Mr. CD Kinjeng balapan kentang ki U Blei Un kyrkhu ye pi bat ki jing shakri jong pi ka kam ke jong u hagini ko por ngine batengi ki jing shakri ki jong U Blei ngine rwai ki jing rwai ka basan spa nyo puwei bat hadin ke jingruai ngin sayo ya ka jingruai kerpang na ki khon kharsa no kata kadeka kentin ki balong ban bu ki khon kharsa no lembat I Mr. Dameshwa lalu kum u nongtem tin dalapoi ke khot ka saw nga kerpat phin yeng no hang ni bat phin sa shimila ka jong ka benta ban ai ya ka jingruai kerpang ben krau U Jisu Khrist U Trai pi baro junom do ki angel neng bat kyrkhu tu buram ya u ka jingruai ka basan spa nyo puwei ben krau U Jisu Khrist U Trai pi baro junom do pi baro junom do ki angel neng ban kyrkhu do buram to buram ya u pi baro balayam nangen ki martel baroru ki martel baroru to dem ko manchong U Trai to buram to buram ya u Propen ki patan yo I gagmat U Trai klemdu gagmat U Trai klemdu do tem du ta rahabuneng ban buram ya u pi baro ki ba ring bensin hapo kapuneng hu hapo kapuneng hu dongen toko ngumpan to dem banbu buram ya u
Jinglong briew Jisu Khrist trong cái chinh rồi.
shibun ikini ki shipara ki kharsano ki bala ai ketu ko jingruai rengkat ke jingtem na Mr. Dameshwa lalu ko khubor shapangu Jisu khon jong blei balawan ban shime ke Jinglong briew ka balong ka lam khmat ka lam prang ye kini ko khubor ka ban kren menta U Blei Un nang kyrkhu ye phi ngine pendam ke jingdwai atrai kan rat U Blei bok pau jongi bahabeneng ngiaingo eme nakabenta kan ke jingruai ka ba kren ni gimen sim gi donut ki jongi shapang ke jingmayan jo ke Jinglong blei ka bala pau shen na hau Jisu Khrist U balawan ban shime ke Jinglong briew yerap ko trai ba kan ke khubor ka ban bot de ne kan ke jingruai kan yerap ingi bangin sngo tho ye ke jingmayan jong nu Jisu U bangi baningi shakri lau la pau ka do kumangi hendreu dei ukhon jong blei pad U Blei ukhon kyrkhu ngi lang barok ko trai ling ba kini ko khubor na ka khtin ka ba im ge chang me ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang aga kerteng ge jong trai ba Nongkren I jeng Jisu Khrist amen ki teman besan be jongi ki de khot committee balang ki longkme longkpa parlok samla ki heb ki berit ki para bangeit ya kiwei pagi balang ki bala bani don rengkat bat ngi bat ki ba khmi ki ba yo sngau ling ba YouTube channel jong ka balang ai ku blei pi baro haga kerteng ka ba koridor tam ka jong utrai bat Nongkren I jongi U Jisu Khrist ka phang pedeng jong khubor kum bala pen sngau kalong ka Jinglong briew jong U Jisu Khrist ha ka ktin theology ki juong humanity of Christ U Blei ula judan haki lai ki person nadu bamjukut U Blei kpa U Blei khon bar U Blei mensem bakhot ki yai long ki yai ne nadu bamjukut bat ngakwa ba phin pai shaga sermon ka bangala kren hangne ka balang ka jongi haga shitrek ka jong December arajar arpusau ka don ha YouTube phila ban pe ka long shapang ka Trinity ka Jinglong jong Blei lai away Bat mencem snem kendai terik November arajar arpusan ngalakren ya ke khubor shapang ka Jinglong blei ka jong Jisu Khrist kaniru ka don YouTube pila ban pet ka Jinglong jong blei lai haway ka Jinglong blei ka jong Jisu Khrist bat menta ka sngi ka Jinglong briew ka jong Jisu Khrist kumba arajar snem menshwa upasan ubaar jong ka Trinity ula wan shagani ka perthai ha ka rukom ka ba phla bat ka ba mayan ha ka ba ula shim ya ka Jinglong briew dei tang ya ka dur jong ka Jinglong briew henry ya ka snam ya ka do ya ki shing ki shuru jong ka Jinglong briew bat ka Bible ka batay ya ka ni ha ki bon teliki rukom ka ktinu blei Galatia saw ka ong ba habakaya kalabyang U Blei ula pha ilau jong khun U balakha na ka briew balakha hapo ka hukum nang ta shwa ban kha yo Jisu U angel ula kren ni ka mari ula ong bau men siem ba khot unwan halor jong pha bat ka bor jong ba khli tam kan long halor jong pha bat uta u ba khot u ban sakha na pha an khot dia u khun u jong U Blei Lukas iwei lai pusan kamari kadai ka thaisoti kampat itho yo briew henry kalapun da ka bor ka jong mensim bat kalakha yo ne khunlong Jisu shakane ka perthai U Blei bamjukut upasan ubaar jong Trinity lakha hakado naka kemi jong U hakane ka perthai kamari thaisoti namar kata U khun jong Blei ula no ya ka beneng ya ka jingsuk bamjukut jong ka beneng bat ulawan shani shatabian ulawan shasla jong ni ka perthai ban im ringkat bat ngi ban sha shitom na ka benta jongi bat hakabakut ban yap yapli na ka benta jongi haka khandai terik November arajar arpusan ngalakren spang ka Jinglong blei bapura ka jong Jisu Khrist bat hagani gesngi ngakren shapang ka Jinglong briew bapura ka jong Jisu Khrist kaktin ka jong blei yonis iwei khat saw ko ongkum ni utau ktin ula kenjado bat ula shongsa rengkat bat ngi yonis lai khat riung ya tiblut baro
na bau bleu la I kata-katai ka perthei kat bau la IT no ilau khun ubala kamarwei ka jing IT kalong hakadur bat ka longren yeng jong ubriu bat utau briu udai u Jisu Khrist Pilipi lenong ka baar ka khot sanadu nyeu ko ongkum ne to yo ya kani ka jingmut hapi ka bala longru hau Khrist Jisu uba habau long hakadur ublei shim la nyeu ya kaban bat ban long marangkat badu blei henrei ula pensuda ya ladi uda shim ya kadur merau habau la jialong haka jing seriem kibreu ula pensuda ya ladi ula shim ya kadur merau ula jialong haka jing seriem kibreu kani kadai kataka incarnation kamut kajing shim ya ka jinglong do ka jing pau kum mapi kum mga kibreu hagani ka perthai haga jing shisha pila banong kani ka kubor Christmas na marhaga Christmas ngia rakhi ya ka jing kha jo khon jo blei kumi kunlung ha Bethlehem Judea uniu Jisu udon ka met kum ka jong pi kum ka jonga ubam udi uthia udem udon kam ka kup ka sem haba tengku kadon ke jing mong batla dijur ke jing tengku kalong ke jing mensau kata ka met ke jong Jisu kaba phla kalong ba ha katu ka spa snem ke banengkong ke ji kai bakla ka banengkong ka bami kamlong ban len ya ke jinglong blei ke jong Jisu henrei ban len ya ke jinglong briew ke jong Jisu Pila ban lengo ka perthai menta ka len ye ka jinglong blei ka jong Jisu ki pediang tang ye ka jinglong briew ka jong u henrei ka ji kai bakla ka ba ningkong ka ba mi ha ka spa snem ka ba ningkong kalong ban len ye ka jinglong briew ka jong u ki ong ulawan tu ulawan u blei henrei shim la kup ye ka jinglong briew ye ka ni ka ji kai bakla la khot ha ka theology da ka docetism kabawan na kakentin Greek dokyo kabamot to sim dokyo to sim I kumba ulong ubriyo I kumba ukup ya ka jinglong briyo kini ki docetis ki perkhat ba ublei umla satya ban shim ka jinglong do umla satya ban kha kumubriyo ha kani ka percay kumno ublei ubaken jaman sim nang tena lor un pendem ni ladi ban shim ya ka domet jong ka kendau ban penlong ya ladi ubriu kumangi namar kata kini ki docetis ki bahikai ya ka docetism ki ong bau Jisu shim don ka met kumbadon mapi bat manga usupau kumangi ki briu henrei umlong kumangi ki briu ki ong ken maki kini ki docetis habau yat hasyap harut duriau habau yat hasyap harut duriau dan din jat namar bau longkum karngai usu her nasla na lor shim yu yau syap jem jong karut duriau nang ta kini ki docetis ki hikairu habau Jisu yang persya ke jingshai shat serngiu persya kata ke jingshai nang tei u Jisu yang hang ne dapat siya kani kaliang undan serngiu namar ba ulong tangkar ngai ulong tangkar dur jong ke jinglong briew henrei kahtien ke jong blei ka hikai syai kedar bau Jisu udai u briew bat ka bangakwa ban penrung ke jingbut jong ya kani ka por kalong kani ke jing shisha bau Jisu ulong u briew u bapura kumapi manga Sngap ong kumno Petros Petros lenong ke benengkong gi dekat kat riau kat nyau namar ngim shim labut no yaki puris kam kai balathau nang sianti men bangila pentip hapi ya ka bor ya ka jingwan utrai jongi u Jisu Khrist henreng ila yo long kinong yo ya kata ka jinglong buram ka jong u namar ula pediang na ublei ubau kpa ya ka jinglong buram bat ya ka jing pendan buram menba lawan kat kani ka ktien hau na kata ka buram bakrau bateng shan uni ulong khuon jonga ubanga it hau ba ngas ngewbha
U Petrus u tho sapang ka jing yu I ka jong u yu Jisu halor u lom jong ka jing keladur ba u ne u breu ba u Petrus u ito ba kia shonglang kia bam ya di lang kia kwai dok halang u ne u Jisu u dai u Blei Un u balawan pau haga ni ka pertai ngi yu I dalagi jong ki khman snap u yonis lelei wong kumno iwe yonis lenong ka basau ki dekat ar bat lai kabenta ka benengkong iwe yonis sau ar bat lai ka ongkum ni dakane pi itu yau tau mensimu blei ka mensim barok ka pla yau Jisu Khrist baulawan hakado ka long nau blei bat ka mensim barok ka bampla yau Jisu kam long na ublei badu ongru te kani kalong kata ka mensim jong tau nongele persya u antichrist u nongele persya yau Khrist syapang ka bapilios ngau bakawan hang ni ong uyonis kumnu wong pinito kanu kalong daga jing persat u mensim ublei bat kanu kami nagani ka perthai ya kabala persat na umensim ujau blei on plabet bau Jisu Khrist ulawan hakado hagasnam kumapi bat kumanga haki apostol ya ka Jinglong briew jong Jisu lanyau kum ka doktrin ka bakongsan kum ka jihikai shongtan rai ka bakongsan namar kata ya pi bat ya ngaru kalong ka jihikai shongtan rai ka bakongsan bau Jisu lawan hakado uladon ka met kumapi kumanga pila ban kta yo o bat pila ru ban penmong penmensau yo o namar ulang ubriyo ko mangi nalor kanigamet uji suru udon ka jinglong mensim kabumut ka jingmut bat ka mensim uji su lahe ulasan kum kiwei ki kena Lukas lenong ar saupo bat san puar ki batai ya ga jing he jing san kumu Jisu long neng kong kumu kunlung hadin kata kumu kena red hadin kata kumu kena hadin kata kumu usam lalut hadin kata kumu samla bat kadu kumu samla rangba pila banong rangba ru ndau ladap lai pos nem kerta Lukas ar san puar ko ong Jisu ru ulanang krau ka jing start bat aga renyeng bat kani ka peni ba ulanang san hakamet ulanang san ru hakamen sim Jisu umat ya ki jing tengan ki jing sliang ko mapi manga la tho te ka ktien ka jo blei ula tengan yones lenong basau de khot rio hangta ka shnong sikar nang taula sliang halor ka ding pna kalbari ula perta jam ula ong ngasliang yones khat kendai arpu pra nang ta ulah taj kalawan kapor ba ulah sngau jrem ulah sngau taj hadin ka to ka jing sha jing it ka jang u Matius lenong basau ka dekat ka baar u Jisu lamat lut igi jing sngau ka bangingi sngau ya ka jing ki mensim ka ba mangirungi ki ulalang pisa ha Getsemani Marcos kat sau lai pulai uladon ha ka jing leng pisa bara ka jing ksat ka mensim Lukas arpu ar sausau uladap daga jing sngosi Marcos katsau lai pusau namar kata wat ong banganga sngosi U Blei Un sngoto wat ong nga ya ling bagi jing U Blei Un sngoto ula sngoto ula mat ya ke ba pipi mat ula ya ling ba ya ke ba pipi ya ling ba hagadur bat ka longren yeng ka jong Jisu Khrist Jisu dan parlok kumbadan mapi manga Jisu dan kejiadai bagi para beliau haga ni kepertai ujiat igi senran kenang bakin la ban long ringkat bat udan laingut ki parlok ki bajan bagi ta kilong Petrus Jakob badu Yohanes na padeng kini lai Yohanes ulang tau senran bau Jisu Yohanes lenong arpuwei ke dekat new arpau habau Yohanes batai syapang yaladi uong uta usenran about Jisu Jisu lama dengan jinglong parlok baru long parlok ba sotenat banyayat lang banyayat rengkat Jisu lama ru ya ga jingsha syukur ba ga jingsha shet kala
Hagini ka perthai ngimat ya gajing syak syukur, ngimat ya gajing syak syet kela baru Jisu rumat ya kata. Menbau Judas Iskariot ulade ya nagabenta laipau kisbai rupa. Ladu Jisu ulama ya jinglong parlok ulama ru ya gajing syak syet syukur laipau kisbai rupa. Jisu ulong parlok bat kalong yeng habetani ka yeng ka jong ka Mari ka Martha bat Lazarus Yohanes lenong ka bakhatway ujulet hayeng jong ki uya bamja ndai bamja bam ata bat ki wei ki jing bam jong ki jiwa ka to ka por bat Jisu ju sautanat lang bat ki bat Jisu la ngausi menbau layap uparlok jong Lazarus Jisu udai Blei Un bapura bat utip baudan ka bor ban penimpat di Lazarus nakabayap henry wat lagataru haga jinglong briew jong umla klem da jau umat umla klem da yam haba ula poi haga taga yeng balaklat Lazarus bangipuli Yohanes khatway lai pusan Jisu ula yam kataga diga jinglong briew ka jong Jisu bat ki briew ki bayu i kata ki ong piu i kat no i yu Lazarus bola yam ula jau umat naga benta jong Jisu long parlok bat ka Mari bat ka Martha bat ki wei ki kenteiru henry ka jinglong parlok jong Jisu bat ki kentei kalong ka ba khot ka ba kentang ka bam don kanu ru ka jinglong do namar kata Jisu ulong kanuksa naga benta jong iki rangba ki shenrang kumnong ini day bat kiwei pat ki kentai ki bomlong ka tengah ka jongi Jisu ka jia day bat ki kentai ulang ubakut mdan kanuru ka jing keren persya ya ka jing kentok ka jing kenno bat kumbau Jisu uya day bat ki parlok ki senran ki kentai ki babod kum taru mangi ki senrang ngideban long haga jia day ba ki wei pat ki kentai lat nalaga jong ka tengah bat ngala banong ki kentai ru haga jia day jong pi bat ki wei pat ki senrang lat nalaga jong tengah kenuksa kalong nau Jisu hateng-hatengi perkat baga jinglong briew ka jong Jisu kamot ulong kum mangi ba ula ban ha baga pop bat ba ula ban ngop hagi jing bakla henry ban long ubriu bashisha kamut ban sha sen shara ka pop ban long ubriu bashisha kamut ban job ya ka pop ka jing long briu ngamut ban ongka uding pro jong jing long briu mdei mapi bat manga uding pro jong jing long briu deu Jisu ueu tau briu bashisha dai mapi manga ngingilong ding pro ubriu bashisha deu Jisu badai ma uding pro ubangi de ban tau yala de bad kumbau emu Jisu kum taru ngingi de ban emu nong job alor ka pop ngiru ngilong ki nong job alor ka pop Jisu long uparlok jongki nong krong khajana bad ki nong pop Matthias kendai shipau khatway bad ki khot bad khatway le nong ga khot khat kendai Jisu mshim kentat yano habaki kenlung kilawan shau ki kena ki kime ki kipa habaki kena kilawan shau baki kenlung ki kime ki kipa kilara eki bau Jisu un kyrkhu eki ki senran kila be no ki ong pet chatai Jisu umdon por naga bentagi kenlung ki kena Jisu ong sha ki kena ban wan shanga bad wat kang eki nabake hima ka hima ki beneng kalong kumi kini ki hepret ki balui ula kentop yaki bat ula kyrkhu yaki Jisu yaki kena yaki kunlung bat ngirung ide ban yaki kunlung yaki kena uni Jisu uba lawan pau kum dia kani kepercai ula sya shitom lamong lamensau la place nam bat ula yapro ula yap shisha kibor jang jingdom kibor jang syaitan kibor jang jingiap kia sela subut ban peniap yu Jisu baru layap halor keding pena Kalvari ban ngibu keding pena nambar bakalong keduan hakabala kenyayu Jisu nakabenta jangi bandau Jisu layap latep ya haka krem jingtep
Ndre ki bor jong jingdom kim shimla ban bat di o ki bor jong jingyap kim shimla ban te ban khom ya o namaraga sngi ka balai ulam mi pat na ka jingtem ka jing mi pat ka jong u met bat mensim mdai tang le mensim ka met ka jong u la mi pat wong ya o Thomas kta enga bat meni ishisha banganga de uta u Jisu ba mi tho o Thomas wong lemda ki kti jong ki kta ia ka kti ka bala mong ia ka krung ka bala som nganum nget u Jisu ong kta nga Thomas batunget krup udem u Thomas ong U Trai jonga bat U Blei U jonga kai ka bami nagane ka jihikai syapang ka Jinglong briew ka jong Jisu namar ba u Jisu long briew ba pura u im ka jingim ko mu briew ka ne ka perthei u tip lut syapang jong pi u kham tip u Jisu ban ya u kham tip u Jisu ya pi ban ya u tengah jong pi ban ya tengah jong pi u kham tip u Jisu ya pi ban ya mei ipa jong pi u kham tip u Jisu ya pi ban ya perlok i bajantam jong pi pi jan kat no si perlok ru pi perkat ba ini la tip yang uni la tip yune u kham tip u Jisu namarula ya ling ba ka Jinglong briew nakata ka daw ngimla ban buri ela dia khmat jong Jisu utip lut usong thu lut umat lut ngimdon kam nong ya saat hapadeng jongi baru Jisu ngimdon kam kesiang hapadeng jongi baru Jisu ngila ban le akhmat jong u ban duai khot pia pa duai pastor temen besan ngi wan ngi duai ngilong kinong kershan kaktin jo blek ong duai na tai bei henry ngimla ban wan mangi hapadeng jong pi baru blei pi pila ban ye shem badu ban ye kren namaru Jisu lawante na beneng ban shimbe ke Jinglong briew kakerteng jong kalong Emmanuel kini ki samla ki belai ruai mentan kila pendon kami ke kentin Emmanuel kabamut habala batai U Blei lembat ngi bon sien ke jing ruai Emmanuel U Blei lembat ngi hato dan preng jong pi ki bela du jing kerman ke jing im ki basngewbha ke jing im jong kampoi shanuru bat pi sngewbha U Blei la jingai na pi ba U Blei te iet syo yanga U Blei te dan syo rengkat bat nga pitem ne u Jisu ralamat ya kata ka ju ka jing shem ko mapi hakapor bola sdi ne ka ding pna ngi perkhat ba ka jing kordit ka ba jurtam ka ba umat long kitu gi prek long tu sum long ka to ka pan sngiat sha henre ka tu ka di ka jing pang jong ka do ka jing pang jong ka met ka jing so si thang ka ba Jisu mat kalong ka jing pang jong ka mensim menba ukpa ula pailandet no ya ula pai dek ingdong yalau jong ukon barha ka shiklemat halor ka ding pna u Jisu la mat liap shiklemat ya ka jing klat no jong ukpa baru mensim ba khot na ukon ubasdien halor ka ding pna ba dei namar kata ba uperta jambu ong Eli Eli lama sabachthani U Blei jonga balai ba memela e no enga Marcos khatsan lai pulai lai pusau u lamat ba U Blei ula shim no e ka jing don rekat ka jong hagaktin pareng ki ong ba ula shim no e ka presence ka jong nau Jisu bat hang tau sngo khon swet rangli u sha shitom u Jisu sha ikine baro namar kipop ki jongi namar ki kam snio ki bangi ngilale nakata kadau u Jisu utip lut u sngo tholut ulamat lut Hebrew le nong basau ka khatsan khat riu ko ongkum ne Hebrew sau khatsan khat riu namar kata habangi don urang ba lingdo bakrau ubalalet lingba yaki beneng u Jisu khonu blei tongin ya bat scam ya la ka jingkla namar ngimdan urang ba lingdo ubamla ban ya snowlem bat ki jing tolot jongi ngan ong be kata ngimdan urang ba lingdo ubamla ban ya snowlem bat ki jing tolot jongi henre ya ubala pensoi haki eki baro sriem yangi henre klempop ula sha pensoi haki eki baro sriem kumangi henry klem le pop kita baro ki kedau ya kan ka Jinglong briew ka jong Jisu baulamat ha kan ka perthai u Jisu ko mangalaong u de khon jong u blei khon u Jisu ru de khon u briew ha kan ka sermon bangala keren khandai tarik November arajar apusan
kiladon kita ki kendai teligimat, ki ar teligimat kilong ki kerdan ki bala khot U Jisu, ki titles ki bala khot U Jisu, ukonu briew bad ukonu blei, bad barok kini, bad baro ar kini ki titles ki kerdan ki kedau ya ke jinglong blei ke jong u. Ban khot U ukonu briew, ban khot U ukonu blei ke kedau ya ke jinglong blei ke jong u. Ke kerdan, ke title, ke nam, ka ba kedau ya ke jinglong briew ke jong u Jisu. Kata ka de ukon jong u debet. Kani te ka kedau bait ya ke jinglong briew ke jong u. Konu debet kamot lahir pateng na kasengkai ke jong u debet. But uni u debet piatip lot baro pilaitip na do skol pen pau syapang jong u. Wei neki riu krau hapadeng ki jiu. Riu krau jong ka ribat ke judgment riu. U klakawat u baki kia nyau kor nyau buram uta udai u debet. U debet u bala job ya kanong ba Jerusalem bala tip kum kanong ba jong u debet. U debet u bau klur jong u klur henriu dong. U klur jong debet bagi penankam kari Israel hadu menta. U nong yalam bagi sipai general bakrau. U nong ruai batiang jong Israel. U nong tau ya kitu gisam ki bakrau hadu kata-kata. Uni udah tau debet. Henry wat u debet ru udon lagi jong ki jing telot ki jing swai. Haba ang kunu debet kamot bau hiar pateng na uni u brio u Balang Presbyterian jong ki Israel lagi por mensuap. Kidan arti lagi jatuh kana kiba ngakwa ban wanra ang ni ban kiba ai ke jihikai yangi syapang ka jinglong jong Jisu kon jong debet arti lagi jatuh kana ka bapitip ha ka wei kalong kumnu debet u job yau Goliat kumnu debet u yeng mikmat nagabenta ki Israel bat u job ya u Goliat ki Filistia kila penmi yau tau ratba yau tau ramha yau tau kendai put u Goliat baru Goliat wang ngangan mikmat yaki Filistia ma pi ki Israel ru pen mikmat yano ngini ale mangi baru tau bajob kata ka judgment riu jong u kalalong ka nong job halor kawai lada job manga Goliat kamot ngila job ngi ki Filistia pi ki Israel lada job ma pi ki Israel lada job uta u ba pi penmi na preng job ki Israel kamot la job ma pi bat la rem mangi ki Filistia kiale anta u Goliat bat u debet bat kumba pitip u job u debet ya u Goliat u debet u badang red u badang langtang u sam lalut u job u Goliat u bakrau u sipai u ba ratba bat ka jing job jong u wei u brio u debet kalalong ka jing job jong ki Israel baro ka jing job jong u wei u brio kalalong ka jing job halor ki nong shun jong ki Israel. Hakaju kurukom une u Jisu umikmat nagabenta jongi nagaliang jongi jing sngiu nagaliang jongi jing dum nagaliang jongi bomman kilaong ban yale persya yangi bat kilaong yano kun benriu pinsai uban yada yapi yano kun benriu pin penmi uban yang yale nagabenta jong pi nagaliang jo kun benriu ngila penmi yau Jisu u Jisu kun jong debet ula yeng nagabenta jongi ula ele nagabenta jongi ula job nagabenta jongi ula job ya ka pop ula job ya ka jingyak ula job ya ka dujok bat na marbau job u Jisu ngiru ngilong ki nong job lembat u kumbau Jisu la job ngiru ngiyok bentalang haga jing job haga jing sya mengi ngilong ki nong pop manu bahok ang ni manu ba klem pop mdan barok kila laptop bat kila dolen ya ka buram ka jong blei henry hang ni ngi u brio u ba job ya ka pop utau de u Jisu u bala hiar pateng na u debet ula job ya ka pop ula job ya ka jing sneu ula mikmat na ka benta jongi bat namar ba ula job ma u ngiru ngilong ki nong job lembat u au ndong kum tangi sotanat bha banong kun jong debet kun jong bala mikmat nagabantagi Israel mendai sngap ya kawai pat ka jiatu khana spang u debet bat ka Bathsheba kumnu debet ula klim bat ka Bathsheba ka kitab ar Samuel lenong bakadway kumba pitip u debet u shim ya ka tengah jong wai pat u brio
ka Bathsheba ka tengah jong Uria udiu sipai ha ki kan hun ki jong David udiu nong yalam udiu Syiem uni bapli udai sipai hapo jong David syukur ya David shet kala ya Syiem ka tengah jong kat bauni udong Uria udang lecce katma baniada ya ka khat jong David baniada ya ka hima jong David baniada ya ka jingim jong David undi David syukur shet kala Syiem ka tengah jong klembat ka nda laja ki ba mla ban buri David khot ya Uria ban wan ban yada rab jot ban tab miau khot yu Uria ban wan nagatma syakata ka nongba Jerusalem habagata kam longkam ngam darang kam batai benia pia tiplut ke jieto kana David upha ya uni Uria khelek biang syaka madan yale ringkat kasiti ban ong pa ya uni Uria hakmat do jong jingele pa ya u ban tur syakmat syaka jingele banda lawan tur persa kinong sun randin mapi baro randin unsa marwe Uria barun yap la David Syiem dung dagatari ban penyap ya Uria kalalong hi kumbau David ula penyap ya Uria kalalong hi kumbau David ula shet kala da unam sarang bandung ya ka donut ka klong snam jong uni Uria baula pa sya badan tma pa randin ki bai pat ki sipai ba uni unyap ha ka badan ni lakai pitip na em kani gede ai David penkit pop ya Uria le pop mano le pop David brio penkit pop ya no penkit pop ya Uria para brio lalap ya kani Nathan prophet ulawan ban kentet ulawan ban sneng ya David ulawan ban kedau dai mame utau balik pop persya ya Blei David ula pendam ya ladi David ditang brio ha ka Jinglong briew ule kini ki baro hot ula pan map na Blei ndrei ka watlam kalawan ka yeng ke jong ka yeng ju ka pat ka pra bat Syiem jingsuk haki kon ki kiti ki jong kumbola le kiwei kumta umat halaga jong ka yeng tamaka phang ka pon ka mat ka digani David ula penkit pop ya Uria ka pop la jong penkit Uria khon jong David Jisu Khrist kit ya ka pop jong pi bat jonga Syiem haladi ya ka pop jong pi ya ka pop jong pi ya ka pop jonga ula ba haka met ke jong ula IT lut ya ladi kat ka ba dan klem tengkai Yesu ula Syiem ke Jinglong briew ula tur sya ka badan ya tma ula tur hang te ahmat baraba ki bor jong jingdum ki bor jong soitan ki bor jong jing sni ki lawan benele persa habangi ngila randien namar ngimla syu bania dai la di Jisu yang marwe te ahmat Jisu sdin la ka dim na kalbari syayap na ka benta jong pi bat na ka benta jonga de une Jisu ubangi mane de une Jisu bangi syakri de une Jisu ubangi ai buram shadow bam cukot U Blei Un kyrkhu ingi lingba kani ka khubor ka Jinglong briew jong Jisu Khrist humanity of Christ nakabenta ka buram ka jong Blei amen tungin ya duai au Blei buk pa jong iba beneng ya ingo eme nakabenta kani ka por bangilala banyo ya kani ka jinghikai syapang ka Jinglong briew ka jong Jisu ukhon jong David ubashime ka Jinglong do kum mangi ya kani ka pertai Ndrei ubam shimle pop watang kawairu ulang uba khoj uba lui uba khlem jing tho bria uni ude Jisu jongi tap daga jing songo ngai ngo eme ko try Jisu ba me melakit melaba ki pop ki jong helor ke ding pna kalbari ngi kumus em debet ngi lale pop ngi la penkit pop kiwei ngi la persang bantap et miau ya ke jing sniu baro aga jing em ke jongi Ndrei mame ko try Jisu memshim thawi kata melakit melaba melama iki pop ki jongi ben me ai ngi ke jing em ka patmai ngi ngo ngi dem ngi yaro ngi penan buro me ka kerteng ke bakhoj ki jome ngin yai ne ben me hadu bam jukot la bam jukot bat langi de ban ya hateng lam ke jing jong jing em ngi shane ame mame ko try Jisu men ai ngi ke jing job Shimti ngi ko try kum ka balang bat ki para bangeit bi ki bajudan rungkat bat ngi na kapor ngin mat ke jing bhas bun ke chong me
kyrkhu kiwei asngo kiwei I link baka YouTube channel ro kalong ka jing tengen baka jing Lyndan Syiem baka jing pensyai ki yaki ningi pan ngi dem ngi ngong I pediang haka kerteng ka jong U Trai baru Nongkren I Jisu Khrist. Amen. Ngila po siya kabangin panway no ay kaniga Jingiaseng Sngi U Pau ka Jingiaseng I organist Mr. Balmiling do nong pure the khot committee Balang I nongelam jingruai Mr. Bayar lang warji the khot committee Balang I kini perlok samla kiba kimi iga sound kanika jingpenwi apo YouTube bari kiwei don bentani ka Jingiaseng U Blei Un kyrkhu pi bat iga jing syakri ka jong pi ka kam ka jong o ini panwai de ka jingruai ka bakandai pun rio hadin kini gejing ruai nga kerpa di teman besan jongi teman besan PS kanior in bo jing duai lengkot bat in sepelat yengi de gejing kyrkhu penwai don na kapertai baro kadu Jisu bangan ya ro don ha u ka spa kam kordor ya ka spa boneng bahalor gejing ruai ka bakandai pon rio Birthday Mawroh kan sngewbha ngan yaro don ha ukas pakam kordor ya ka spabuneng bahalor ya ka Sopu I Jisu Khrist U Trai Ngalashem Jinghong Hashatem Ukun Jisu lo kakerteng kapan long jinghon kabone on yai ken mau ya kajunong on dadu kaspapan burong ya kajun Sopu I Jisu Khrist U Trai Ngalashem Jinghong Hashatem Ukun I bangan kam in you Jisu I ngan syakri I ngan kongu nakak tin ya ngan yaro I ha uyala di baro ya kajeng sopu I Jisu Khrist U Trai Ngalashem Jinghong Hashatem Tonya doai. Au blei bokpa jongi bahabaneng. Ngai ngo e me krat bi he ikjena rangkat ke jomela magene ke jing syakri ke jongi. Ai ngo khamtama trai ba malakar khu yingi lemba ke jing hikai ke bakodo na ka ktien ke bakhoi ke jome lemba syakri jome. Bangin sngotho atrai bi he ya ke jing ai ke jome ke bakrau tam ya ke jing im ke jongi. Ya ke ban mala ai ya lo jong khon bala kamarwei urang ban sim ke jinglong do ke beret ba ke bapo tam na ke banta ban pen im yingi ke nong pop kyrkhu ye kini ki jing syakri kyrkhu kini kenten ki bau syakri jome lo pen sngo pedang jongi ke ne ko por
ai bikini ki jing hikai ki bokodor ki nyo chaka ka jing em ki jongi bangi nginang san ka jing tep ka jing sungtho ika kten ki jome bar bangi nang san ro krar bi ha ka jing ba ka jinglong men siem kyrkhu ik banta baro beng layo ban pendap ka ka por kyrkhu ya lo jong shakri pastor trai bi yak ba me mala ai ka sap ka jing start ka bakarpang ban besa ingi ki khon jong ka balang lama ki jing hikai ki bokodor Trana ka ktien ka bakhoi ka jome to nang lorong kat balau jong shakri man kershan man ai bori e ki por baro pat khamta man ai trai ka jinglong men sem ka bakhlain ka jinglong men sem atrai bi e ka bi la ban basa ingi ki khon ka balang de ki bakodor nam ta ka jingim ka jong iwei piwei sngowi ka bango ma pi ki pop ki jongi ha ka kerteng ka jong Jisu ngi pani ki ne baro pada kebawai no jong ne jing shakri jong ya me au blei tu sneben kyrkhu eke binglio ban pendap akan ko por laj ngi de jing kyrkhu ki bakan sai tam ki jome ator air ba jing ai ke badap biang ke badap kerhai ki jong trai ban open embe jong Jisu Khrist ka jing ba pala ka mamayan ka banala ka jong wei blei kupa mar bom jukot bom jukot lam ka jes lok ka basat pensat bor ka bathau thumai ka jong men se mkhoi ina lai balong wei blei ba em ba shisha kin shong rangkat bangim ki khon ki jumai po ka balang baro ki biadon ka ne ka por bagi taro ki bom laban don bangi orang kat begitu ki bamane ki basyakri ki breu ki balas sius pa ki jumai trai ki badon ka ne ka ri ba ka lang setla ka pertai naru menta sudo ki bom ju kodro amen